Bentangin ben sngop yang pi sakwai pat ka jingrai bat kan kateng jong ani ka jingrai ka long kin din no si na jing pos new ikini kin tien jong ani ka jingrai la thori papa jonga iba kateng peters ke mor kar ngon ba ya kasur la pen bet pen bang lai shai long thar ngon Hello. Jong long ba min nor la let kanum wan pai ni ut ni diao ya kala shai la da ma pi pem yo I nai ni ki pa teng in sa ja jait bynriew shong tha wat klik ti yong ni long rao ala jong to shim ti to lam jak man ti kai ngin eng hala ti cha to ai kan long ti kat ta long ngin sa rong ban ya la ka jong
Shukmilen panyagate Asyong pan sa tanghani Sa sisikan Kublay Shibun